Kajingklat no janguba horju don kupar roy lingdo hendripen rius nam kerta nakani kesla perthe kapon rishteng janmiet jongka arpo terik urumpang hakapor bagi pajba soyong konstituensi gidang don hapreng kajing perkat bayanu kin jet haka election arjar arpulai haka arpenyo terik urumpang kala longru kajing du nong ya keseng United Democratic Party namar kajing kermen kabaki ladon huba HDR baunyo jingjob hakasngi kabala wanra ekamet hakayeng sa jong u hasoyong kiriurang ba kiblong kipara kertong berkumjuru kinomi kmat nakaseng UDP kiba kentop ya uba Eugene lingdok mauplang MLA ka mauplang constituency uba Renington lingdok tangkar ukertong ka UDP na maukerwat baduba beyond Matthew kurba ukertong ka UDP na mauplang constituency nakaliang uba Renington ulaong bakumunong yelam uba HDR u debanyo ekuburom namar ka jing ai jing e jong u syaupat ba ni wan khnang hakene ke yeng jong ma hedon ban wan skolam na kam ta kene ke jingjia hak ba blai trekerat ulai bit ban simno ya une u kpa jo kene ke yeng kesem kpa jo ka konstitusi hak ba so yong kala nyo u kum kpa ti kwa ni pen pau ke jis kodo ba kraw na kleng ke parti UDP mangir kum kipara kandidat ni das pau ke jing do ba kraw wei neki para kandidat ubangi la kermen ben poi ka thong ban job ke election te hendrei bulai don la ka jong ka jitmu yangi wei kan slapathe te mar tangi wan pentengan ni ke kesem ila ikendu ikong badai i lok jong i ya i para khadu ta kini persa hak bagi li pentengan ki ba ni sutu bagi kamon ke jong bulai tre kandat sutunat badi i ke jing dap jong paj ba hadu kat ne hane so yong ki balai ap lapa ban skolam na ka banta kan kal yong yeng nam ta ki khon ti bat ka hieng basem ji ma hedon ka ji sungu paj ba habang yo i ba ka jing e kalangam ka jing e ka ne ka yeng ka jing e ya ka ne ka parti ka jing e ma hedon kalangam ki paj ba jo ka so yong konstitusi te thwe lenti paj ba hikin le ka badon kam ha ka por ka badon kam te ai khublei paj ba senpat bat ku joro ya thi na ka channel ha ka ba lawan ban cover nam ta ka ne jing je ban yo i ya ka jis go paj ba hang ne so yong konstitusi ha ka ji yo i jo ngai ma he du breu u ba sngolam ik paj ba breu u bala yo e ka jing e ji paj ba breu u bala wan ra e ka development ha ka ne ka konstitusi barok ka we lapi ong hakayo kam ki jam ki khon samla ulat long sisa ulan tiba hakaban penyo kam penyo jam ki khon samla hakane ka soyong konstitusi bat ki development ko bon ko i ne konstitusi ki de ka tre ju ikum MLA tingas ngau ba ulo dei sha bru ubadre ulo yo sisa ka nam pa ka nam kinyi rangba hakba barok ki khot ikum mahe te ka long sha ka nam hakba yo ka nam ko ha ka jing e je paj ba i Hakawi kaliang uba amazing kurba ubalong wei na kinongkran yelap election jong kaseng UDP hasoyong rula pensngau halor ka jingye dei jong u paduba HDR cái ka ba penyai kan dei ka jong kibriu ka dei hi ka ba bulei hu galam ha ba dei bat ka im ka yam dei kum gi nong bot ba gi nong kersyat ni song bang la trish tom e tang ba hakum kan ka por man matai bun kentin Yesus tu ba kasyam jenge ini namar ban dan burom hiya unong yalam kalong lang baru lang hi ginong kersian ba iskon dap tak mesim ke bas pangnut mat ngidas ngu du sibune ke kata jing sngo ke bang batang ke kentin bak teli beriu ngam sngu la chu ban batai ndai ngisani bor jong play ba penyai renti ya jing long jing man jong gibriu ro ya haki kar kompek jonga kat kom ka jing siam i kat bidang don hasla jong perthai te kiran spun ki e ka ba me i le kum briu tang ba hang ni hang tai don hi ma kum briu ban nom la ban pen biang lut handai ke ka kam ka bai le kum nga hi ngalap hasnong la jong ba khapol mem chua bi long amale kum ya lap election hiru ngi ba sibun ki skim habidi ki skim nang ta hawide bat kapang ka stom kloi ban nos manno ban ai jingrap gitu ki basyam kum kita gelanot ye baro nang ta bat ki kam sport ki ye baro kal ba mai dang de hi kum male ide ngi ba sibun ki kam panroi bat ki kam ba hi ilano kan te manta habangi kelalong ko bat du no omne ni sung thu ba ka de ke jingdu ka bakrawi ngi kum ki pai ba ka konsensi so yong hi baro ko we ka jingklar ka TMC na ka benta ka Meghalaya
ka jing pintikna ya ka laway bapernai. An ai jing rap khat ara jar tingka shisnam shaman na ki long yeng jong ki khinna ki bapuliya ki school sarkar. Na markata ka TMC kan ai shilak teli ki laptop shabaro ki higher secondary bar ki khinna puli college ban krishan ya ka puli puthi ka baminta. Hakane ka art punyau terek urempang John ya ka sharp jong pi haki artli ki sentio bat kershan ya ka Meghalaya TMC. Meghalaya has gone from being a power surplus state to one that suffers from power deficit. Is this the Meghalaya we desire? For ourselves, it's time to speak up about the issues that are hindering Meghalaya's progress. Share your suggestions with Modi ji and become a part of Meghalaya's developmental journey. Give a missed call at 8360006060. Together, this 27th February, let's empower Meghalaya. Congress's commitment to Meghalaya, empowering the women of Meghalaya. 3,000 rupees every month to every single BPL mother in Meghalaya. 5 commitments na kasing Congress na kabinta ka pa